Kublai pi barok ki samla bat ki prabngai jong ka khasi jaintia conference nga ai kublai pi bapila kershan ya ka seng samla jong ka khasi jaintia conference hakini ki sngi ki po ki balik no shadin bat ngimlap yo sngo bakala de ka por bangin ya pelong biang ya ka youth convention tenga shim ya ka ne ka kabu ban khot so bhai pi barok ki prabngai ban wan shakane ka jingya seng ka ban long ha ka balang pedeng shakap nado arpho tarik hado arphlai tarik jong u Desember 2000 arphlai bat nga kerpat ha ka rukom kerpang na ka benta ki samla jong ka balang ki badan ha khasi jaitia ba phir sobha ban ya wan shakane ka jingya seng ka long ka jaka ka ba itnat bat kan longru ka jingkar khu ya pi baro la da pi wan shakane ka jingya seng nama bangin dan ki jing hikai ki ba pher hakane ka jingya seng banga kerpat ritru ya ki balang baro ba pin sobha ban kershan ya kane ka seng jong ki samla kuma phila jule aki sngi ki por ki balai no shadin da ka ba phin sobha ban ya lum ya usniang bat ban penpoi ya uni usniang jong pi haka por ka ba biang de khublai shibon ngi khmi lenti ba phin ya wan shakane ka jingya seng bat ngi kerpat bat ngi khot sobha pi nakaliang jong ka KJA YF Kublai Shibun.